Kaseng Henry Trap Youth Council kalau ong bakan baha ban khang tala ya ka KHADC shwa ban khang yi company barjala ki batrikam ka trading license hakani kari khasi menda khasngi ka arpasan tarik naitung arja arpasau kinong yalam KHYC kile kendu you executive member ka KHADC ubadai pet ya katanat khai pateng uba gigur mirthong ban ujor ya ka jingtrai kam ka company Resource Rubber Private Limited klempen thamai ya ka trading license ka badan hamau samai khatwe mer kari boy kani ke jingwan ujor ke HYC shaka ke HADC ka de hadian bakalakam bakade ka company ka klempen thamai ka license jongka na do ubna ye yong arja pusau bat kralap ya kane ha ke jinai tarasi dangshan u president ke HYC uba roi ku person ram uloong balada ka ke HADC kamla ban khang ya kade ka company ka bakhai be an claim license ka sengkan bha ban khang shwano ya ka district council namar kamdon jingmut bakan don haba kamla ban le ya ka kam Trong ini mentasi ya iam in charge menteri tiba jigur merkong kadi halor ka jingjai ka belajar ni kesi yang dia po mau smai di boy district ya ka ba play nakaliang jong ki khot jong baseng biki noilam jong bari boy district kilalet ban jurip ya kawi ka jaka ya khayi lane ka jaka le business ya ka bala long try da u barjala lane da ki barjala hadin biki khot jong baseng kilapoi tu ka jaka kilapan ikikot kisla namar ba nilayo jing tip ke batikna ba ya kani ga jaka ban le business lane ban khayi da umiu barjala om shimla ai ya lane om shimla renew lane penthmai ya ka trading license na du ubanai balai lane ubanai basau jong mentau snam ti hadin bangilayo jing tip ya kata ngila pha ikit khot bagi noilam jong riboy district ban let ya tu ga jaka ban keli ya uniu briu bapanya ikni jaka la udon nesh em ikituki kot kisla ndai gumba baro hi plai kai ke belajar tu basngi hangti hapo jaka trekam la ni hapo ka ta factory jong tu ubar jela akaba akajaka ban pen kita ki kot kisla bangin yo ban yo la udon em kata training license ndre ula pen man ya kata kabor but don ru naki bela pen kata statement jong chief minister jong ubala kren ban ong ba kiseng bhalang lani kiri upat ba jong kajela kim don hok ban check kot check sla khantam ya kini ki barjela ti hadin mengilai tu kajingja ki khot jong kaseng tu kasngi kilakhang tala ya tu ka factory lani ka jaka trekam ndrei kai ka ba ngilayo jingte pat mendin kasngi nakaliang jong ki bor pulit jong kariboy district kilalet ban penpat ya kata tala bat la ailat lani la IT biang ya kani ka jaka trekam hau new barjela ban penyak biang ya kani ka kam Bahaka jaka bangin let ban khang tala sa sisian pat ya ketua factory kan baharu yang ni bangin wan ban khang tala ya ke district council ba mdan kam ban bu officer mdan kam ban bu department hang ni namar kam don jingmut kumang OIP ban don district council la batang ki an ki ba phi pisna phimla ban petri kam kata kri ke jing kren ka bangile kren apeng jongi bat UEM treat haringkat bat ki officer tingin pet ya kata ke sitayo ka ban nakaliang jongki ki ong ban pet ya ki kot kisla bat hadin kata nakaliang jong kasengin sa shim karai ke bangidei ban le abai de peni kam jong factory la ni uni ubriu ubar jela ubar trekam kani hak hopo upu sam de district council claim ki kot kisla go biang kata claim ka trading license nang ni pot district council la de district council kamla ban pentri kam ya ki bor kat kum bala pen bor ki kam don jingmut bangindon ya kani ki CDC ya hang ni hapo nong ba shlong kam don jingmut bangindon ya ka district council ka ba omla ban pentri kam tang ya ki an ki ba makahi kala tha tena kaliang jo iam treat ula kubur ba ka district council kan sale ke badon kam ulapan por yang nangi ban aipor ke district council ban study ki kot kisla namar kumboloong ba kadon ga jeruat habaidei ba jinglong try ke ni jaka bat halor kata kanong rim ke district council kam shimla renew ke training license rengi ngi kren da bosangi ong bangim tep manu bolong try ne manu bomlong try ke ni jaka ka concern ga jongi ka dei be ba uniu briu uniu dhar uptrekam hang ni kajala ka jongi hapo upur usam jong hasil autonomous council claim ka training license balada pitrekam claim ka training license ka umut baka district council kariban sis kariban khang tala ya kani ka jaka trekam tingi mat jong iam trade kalong ba ka district council kadai ban pen la ka jong ka bor ka kum bala pen ku bor ka leng ba ka anjo ka knais pa sansa ka section 7E la ne nyo a jong ka regulation ka knais pa sansa ka kren da ka basai balada don unu brio lani kanu nu company kaba ya le persya ya ki kendon juga regulation kat nice pak sansa ka district council ka don ka bor ban le khang tala ya kitu ka jakat rekam ban si ki tiar kitar kat hadu ba om shimla renew lani kat bom pala ban renew lani ban ai ka training license
Teka jingwan ka jongi bani kendu ia mani kasi kalong ba yen penbor ya ka council ya ka trade department baka day ban lek khang talano da ka council ya ka caka ba jong Riboy district bat kumju ru jong New Barjala ban khayi ban pateng hakani ka hakpo ka uput trikam jong ka hasil autonomous district council kalong bean namar ka kalong kalalong bean bat persya ya ka regulation jong ka nice pak santusa ka regulation ka trading by non tribal regulation ka nice pak santusa ka krenshai hapo ka section lai ka boong ba kinu non tribal ki bakwa ban le business ki hap ban yo ya ka trading license nang ni na po district council ka jingwan ka jongi ban kendu yo iam trade haringkat ka jingdon lang ki officer jong ka trade department bukum juru na po enforcement kalong ban keli syai la ka district council kala ai ni am ya kata ka trading license yo new bril lang ba ka jingya kendu ka jongi mta sengi ngila tip da ka basai ba ka trading license jong ka ni ka company lani jong ka ni ka jakat rikam om syem la renew nadu ubanai basal ya ka balakut teka jingkali ka bami kalong ba kumnu pat uni ubri ula ban tre ka ni ka business lani ban ran ka ni ka business hadu ka ni ka man